Sasisin pat ngi pedang soba IP baro shikani ka channel kujungi. Nasngo komen man pin bana IP baro bangi latam ya hendreo jarngot ki subscribers. Kubla IP baro ki bedang nyai krisyaningi. Sngobha bandang yai like bat ban share ya ki video kujungi. Bat ya ki bapa subscribe ya ka channel kujungi. Sngobha subscribe lam khnang bangin yo mensiam man pin mi shoshu kumkini ki jat videos. Hakani ke video punya crunch pang umai konro berkejingja bas ngosi ya kani ke kias keja hapo ke ri Brazil hak South Rik u April ajar ka khandai hak tu kapor ke karena rup kadang dei ke bre ke ba khat pras nam ke basalang berkekeme pada para senrang jangka hak jaka kerteng kesan rup a Brazil para jangka ubah kerteng maikon ruk udang de sansnam berkia iet bah shipara hak sauturik u April araja ka khandai kekeme jang kini kadang mun benlet cheyo benlet thi jing thien berkapha ya ka karina ban petlang ya para jangka hayeng kani kekeme kala le chita shiyo man le thi jing thien ba kala ja kumba chicken tai ai bat onda kala dam kala le chiyeng tang ba kala long ka ka balingo ya ka namar hakapor ba kamul ban ple ya ka jingkhang yeng kata ka jingkhang kam ple bat kala halla bat pertai ki khun jongka bakin wan ple tang ba ka karina ka jubab ya ka kemi jongka daka ba ka ong bakan om ple ya ka jingkhang dan lei ru kekemi jangka kala lingwa mat kuslai bha baka khon jangka complete dot ya ka jingkhang te ka phono ya ki bahai yeng jangka bakin wan chata shaka yeng jangka onda kita ki bahai yeng kila poi chata makiru kila prashang kat bakila man pin ko ngo ya ka karina bakan play ka jingkhang tang baka karina kam tre ban play te we mama jangka urai bet man pin prano ya kata ka jingkhang ban onda ula da ban pin pra ya kata ka jingkhang kita ki bahiyeng kim langit shu ya ki ai ka ba ki yo I ka kemi jangka le kala kindet palat hado bakala klan bat kala yap ler hang tahi ka karina kala penyap ya para jangka ban omdai tang kata kala od khat ya kemet jogu bakala janda ban odlut ya ka rindang jong uru hangta karina kala persyang man pin saw ya mama jongka dak ka bakawang ya kitiar kitar badan hangta ka kamera baka yo aru ban kawang da mau yu kala persyang kat bakala ban phen na kata ka jaka tang ba kita ki bahiyeng kila be ya ka bat kisala ban kam ya ka kisdang ban phun ya ki pulet ban onda ki pulet kila poi hangta kisdang ban pet binya ya kata ka jingja bat kilap baka karina kala dap daj bat bam na katuk ani ki benta jong ka medjong umaikon bat ka karina ka penyeng ru da ki bombati ki bayong hajan jong ka ta kamet kila ya ra no ya ka karina sha ka police station bat kila sedang man kili ya ka balai ka penyap balle kini ki kam dusmon ya para jong ka tangba haka banding kong ka karina kam jubab yaki tangba kam hadin ba ki pulet ki sedang man kili ting ya ka sedang menyethu ya ka hok kajing batai jong kani ka benta shakhaman jong ka video kolong ka bangiu bat ka bashir kai bha takada masyukwa I warning ya kitu ki bamla mansngap ya ka khana hakapor bak khme kalami na yeng banet chiyo ka karina ka sedang ban pinbi ya upara jong ka da ka bakli ya u lada u kwa ne em manne kai games shakamra jong ka upara jong ka hakajing long loi ko mu khulong ula bot ya kehenman chuku bot lakio hajro ka jingthia jongka tangba hakata ka porhi ka karina kalashem ya ka sinkhle bakala sedang mantap ya ka dorjung para bat penyap op yu dakata ka sinkhle onda upara jongka ula yabler shiphang ka sedang menshem sadak katari bakala dong ya ka rendang ju ban persyang man krai khle yu daka juhi katari ka sedang bandung ru ya ki khmat jang berkethang ru ya ki slak ja jang dau laita hadin katale ka sedang saman ot ya ki dekhot met jinglong shinrang jang bat kasabam yaki
ki pulet kila lingo balai baka Karina kale yakani ka kam bat ki sedang perkhat bakalala bandai baka Karina kadai kanong manik suit takadaw kasale yakini ki kam shirkai hakato ka kamra jom ka Karina bakale yakini ki kam shirkai ki pulet kilap yakini ki tiar kawe katari ka mobile phone balaing uwe USB memory stick badru ukincha drugs ki pulet ki shutharai bakani ka Karina kathang no ya ka phone jangka khnang ba anom dan mano balap ya ki contacts badan ha phone jangka ki ongru bakala bandai baka Karina kajia dan benta bakatto katne ki bre ha social media ki ba yamanik suat lane ki ba yale ki kam jing kenya ka kami jungki ka ong ya ki pulet baka Karina ka de ka khna ka ba jarjar bha bakabam jupun kumar minoru bat ka Karina ban umai kon ru jing shisha ki ya it bha shpara bar kampat jo I minoru baka dan ka jing thot lane ka jing yeshun ha ka jing ye de jungki tangba kamnang batai balai bakinsan ka Karina ka le yakani ka kangsuin Henry pat ka kami ka ongru baka Karina ka sedang pen I ka jinglong mapla baha ha ka tayo shua panja kani ka kam shirkai ki doktor ki sedang men-examine yakani ka Karina bat ki lap bakadan ka jingpang ka bakerteng ka schizophrenia ka badai ka jingpang lamer bat ka jingpang klebian bat ki lawyer jongka ki ong baka Karina kala banam na chukun namar bakim jupen chitam ya ki beriyo ki badan ya kate ka jingpang ka kami jong ka Karina ka ong baka shu yaile ban klan no ya kane ka jingja basungsi ka balaja ya ukhun jongka tangba ngemnang ban batai kadno ka jing sungsi bar ka jing thang baka ni ka kami kamat ya kane ka kis klamdan report shu nandu kasnam arjar arpho teng ngimla bantem bajia ayu yakni ka Karina lada ka sha pin chitam hakut lane em te baro ngilapoi akabakut jung kani ka video teng sia shimbyang pat hakwai pat ka video